Ka jingpule na ka shithi Paulus ko quote shaw Titus kalanong ka baal ka dukhod iwe hadu pra bad khadwe hadu khatsaw. Maphi yalade ai ba ka jingkren juphi kan long barabor kat kum ka jinghikai ba chanai. Ha ka ju ka rukom ki kenthei ki bala khambet yaw ki dei ban em don akor ha ka yat ka yeng om ki bajler om ki ba kerni di wan. Da ka nuksa babha chuki ki dei ban hikai ya ki kenthei pakham samla ban I jela kitna bar ki khun ki thi ban long ki ba tibriu ki basur ki basmat haying ki basbun ki bako ngu yela kitna kumta ka ktien Blei kan ong budnam AA ong ya ki samla shinrang bakin senshar yalade na dom shadong maphi ru phim dei ban pep ban ai ka nuksa babha ka jinghi kai jumpi ka dei ban long ka bashida ban ka bashongkya da ki ktien ki bashongkya ya ki ba an om don ki ban ujor kumta unong persha undum bun ba yo daw ban kenno yangi ka jing ai ai Blei kalapau da ka terwa ka jingpen em ya ki briu baro ka bentbet yangi ban kenta ya ki rukom em bamriu Blei bad ya ki jingbrai thala perthei bad ban em da ka jing atkar da ka hong bad da ka jingriu Blei ha ka ne ka jum kat ba ngidang ap ya ka jingker men bala khu ya ka jingwan pau jong ka buram u Chris Jisu Blei ba kraw bad unong pen em chungi dei mo u bala knya yala de na ka benta chungi ban siuspa yangi na ka jingpam hok baro bad ban pen khu na ka benta yala de upait ben riu la jong ubathrang tang ya ki kam babha ka ktien jong utrai kasam lai phu hinyo got khot lai hadu saw khatra arphulai arphu hinyo bar arphu khundai to shanya ha utrai bad to lebha to one ya ka jingsno bha ha utrai to un a ye phi kat ba phi angnu utrai usumar ya ka jing em jong ki babha ki nong ken ti jong ki kan ne chunam utrai uptin ya ki jin jam ubriu upens kem bad usumar ye u to phet yam na ka basniu bad to lebha kumta phinyo jing em chunam ki riu hok kin sa yo ken ti ya kari patkin shongsa haka junam ka gospel kat kum ulukas ko khui klenong ka bakhat hinyo kat khot hinyo hadu shipho tharai wei na phi udan ushakri ubalur ne uba ap langbron haba urung andawan na lingkha hato phi ong hau alibam no penban phin ong hau hi pen kre ya ka jamin ta jimpin yalade patu wanra bangan bam ngandi endanga deb to bam to di sa maphi hato ukinrad usngungu yala ushakri ubala pendeb ya kabala hukum ya phi kalom kumju haba phi tale ya kata baro kabala pha ye phi banle to ong nilong kashakri nyimda wa aa nila shupendeb yala ka kamram ka gospel jong utrai